Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ka jingmut jong ngi te ngi mut ban pyllait noh lashai ha ka por 6 baje janmiet kumto. Ha kaei ka channel pyllait? Ka channel jong ngi kaba ngi ai kyrteng Phoilia Group Entertainment, kaba ngi shait pynmih ki funny videos man ka por. Te mynta pat ngi shift noh te, ngi shim ïa kane ka bynta ba kham heh, ba long ka film ba la shi kynta ei ei kumto mo. Te ka shu ka funny hynrei ka long pat ka thriller kein. Ban ïathuh ki halor, hadei halor kaei ka khana jong kane ka short film? Halor kane ka film te, ha ka jingshisha kaba nyngkong eh ngi mut ban shna shaphang ka film U Mynshohnoh, nongpynïap briew U Mynshohnoh mo, kumba ngi ju tip hapoh Khasi shaphang U Mynshohnoh. Hynrei kumno re kumno, haba ngi la shna ïa kane ka film, ka long u long une U Mynshohnoh u long magical te, u long u la lah ban leh ïa ki bor jadu maya aiu re. Te na kata ka daw ngi shift noh kein ïa kata ka kyrteng na ka Mynshohnoh ngi rah ha ka Shispah Khlieh. Namar ba kan long ba une u, ngi balei, nga mut ban ïathuh balei ngi ai noh Shispah Khlieh mo. Te ngi ai noh Shispah Khlieh namar ba ka jingtip jong ngi kaba khyndiat eh ngi khlem lah ban tip lut. Ka dei ka jingïathuhkhana ki tymmen hi kaba ki ong haba ki nongkñia lane kino kino kiba leh ïa ki kynja jadu mantor aiu re, haba ki la ïoh Shispah Khlieh ka mut ba ki lah ban leh ka bor jadu, ha, ki possess something supernatural like that mo. Te ngi leh kumta kein, ngi rah noh ïa ka film na U Mynshohnoh ha ka Shispah Khlieh. Khnang ba ngin pynlah ïa une u briew, une u nongkñia ba un leh ïa ki kam ba long supernatural ne leh jadu. Mano ba shna, mano ba shna bad ba direct ïa kane ka film? Ma nga hi, ma nga hi nga leh. Te kumno phi poi ban shna ïa kane ka film? Don ba ai jingmut ïa phi ne phi kwah hi ban shna da lade? Ha, don em, ka long kumne, ngi dei hapoh ka group. Te ngi ïa don ka jingmut hi, don uwei u paralok jong nga ba ong ïa nga ba ngin shna noh da ka film thriller pynïap briew. Mynshohnoh, u ong kumta kein. Uta u dei uto u actor ba ha kato ka film hi. U ong uto, te hangta kein nga sa plan ma nga, nga pynbha, nangta nga direct bad nga plan kumno ki dialogue, kumno kiei kiei to, ngi sa shu ïa act beit. Te mano ba shim bynta kum actor ne actress? Actor dei i Bah Overjoy Lyngkhoi. Nangta ka actress ka dei ka Medarisha Lyngkhoi. Tang nangta kito ki sub actor, kito kiwei kiwei, dei u Jit Borlang Wanniang, u Donlang Lyngdoh, te i Borskhem Tongwah, ta nangta uto u nongkñia pat u Riful Tongwah. Ha, nga edit la, nga leh hi nadong shadong namar ba ngi dang ïa, ka dang dei ka group kaba rit mo, na ka group jong ngi, ngi ïa edit da ka mobile beit, ngi leh da ka mobile beit. Te baring te la don hi ba ngi ring da kamera teng teng, bad don ruh kiba haba kamera ka la down battery mo, ngi ïa jngai hapoh khlaw. Te ngi leh lang bad mobile bad kamera. Ngi pyndonkam lang. Hynrei ban edit pat dang mobile beit. Sngap, ngan ong ïa phi. Phi phet noh phi nangne.